Shanghai haga jingpau gi khubor ka White House ka ong ba omdan kanu ka bapau hakmat ka Russia bakan le don bor yakin Niger hanrei ka deitang ka jingkeno halor ka tei kala don ka jingyak hi persya ka daw baro ka deitang ka jingpen Kevin jung presiden ka Ukraine Volodymyr Zelensky ubala kenoro baka Russia kala sensyar ben ya kisipa jo kan Niger ki khubor ki ong bo presiden jong ka Ukraine ulapen kiwen ni ki pait nong Niger hado bakin dia mi madan ban persya ya ka Russia hanrei ka dei tangka jingkeno sudah baka Russia kala sensyar ya kan Niger bat ya kisipa jo kan Niger